Hei, pa i. La, nga la wad ïa phi ha ïing phin don re. Namar la sngi Balang phi hap leit thew kini sha hospital. Ba phah i. Eh, me ong kumno? Em, nga ong la sngi Balang phi hap leit thew shini sha hospital. Ba phah i Asha i hynmen jong nga. Thew shini? Hooid. Oh, tras, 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 tras. Hano phi hap leit? Ha jaka ba hospital, jaka ba don doktor. Oh. Leit khnang mo? Hooid, tras, tras. Doktor, la pynrung. Ki donkam kumno ba? Oh, nga mut ban thew ne shini doktor, namar ba ka dei pyn ha ïing ka kwah ban duh sha, tang ba mynta re ki ong ba hap thew shini sha ba doktor da wan sha phi. Kam dei re ba kane ka shini. Ngi thew ïa ka shini kaba don ha met briew. Oh, ngam tip phi doktor, ban don ha shini ha met briew te. Nga mut ba dei kane phi doktor. Em, em, ba kam dei re kane. Sa wan la sha hospital. Sa thew ïa kata ka shini kaba don ha met briew. Oh, te nga mut doktor. Hooid. Oi, ba la kane shini jong phi. Doktor. Oh, to khublei doktor no. To khublei. Eh, sngewsih doktor, to.